Te na ka liang jong phi, phi kwah ban pynpaw ïa i? Oh, ngi ïa don mo ngi, nga kum i ba shap hawen na ka liang ka ki players jong ka Laitkor Sport Club. Te nga ïeng hangne ban ai khublei ïa ka JMK Hardware ba ki la sponsor ïa ngi kane ka jersey. Bad nga ai khublei ruh ïa ki shibun namar ba ki la noh lang kata ka synñiang mo bad ka mynsiem bad ki jersey ban sponsor ïa ngi khnang ba ngin ïoh ban ïalehkai bha kata ka lympung ïalehkai hangtei ha SSA ground ka ban long lashai ka sngi ha ka por 5 baje janmiet. Te nga kyrpad ïa i trai ba sponsor ïa kane ka jersey ban wan ban kyrshan lang ïa ngi naduh ka mynsiem ban wan pynsakhi ïa ka game kaba lashai ba ngi ruh kum ki players ngin lah ban ba ngin lehkai bha ban ngin pyni kata ka sap kaba ngi don. Tang kata hi, khublei shibun. Te na ka liang ka jong phi, phi don ïa i ban kren? Kumba la kren. Okay, ma phi? Na ka liang jong phi kumno? Nga ruh kumjuh hi, kumba kren ma i. I kong hi. Te, nga ruh kumjuh hi, kumba, kong, kong dei. Ka donkam. Te lashai ka sngi dei, ka don ka match 5 baje dei. Hooid. Te ta kan nga kyrpad ïa phi peit baroh kiba peit ïa kane ka channel. Sngewbha ban ïa ban wan ban kyrshan lang ïa ki lashai ka sngi. Ka don ka jingïalehkai hapdeng ka Laitkor. Bad ka Narempei. Narempei. Te kan long 5 baje. Te nangne kine ki shnong nga kyrpad ba phin ïa wan. Te khublei shibun.